Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Mi kani gawe ke kerwa ke bagan thot teng dak ke baong kum ni. Ke perthai ayu kum kani kari khasi jong yiru menta naduk bami upra kalam sya ke jing kwa sen dan bor ke jing rha bor ke par naduk nonggialam haduk nongkyrshan barit ru kila super khat baik tang kata ban yo sen syar kum baong uba arden ban IT no haki ke bor sen syar MLA sangut ru amya sangut hu jing mut kata kwa bor imat dei kani man ka ban penjat ya ka jai ban riu tada kiwei ki MLA minister MDC ru bom dei pra ni na kiwei ki nong kit kam nonggialam kiwei ki party daki keren ya ka jing sisharu la syak khen syak kenok ben ha ki pra satang dai ro pen kesan ben tang ki pra kata kin ya ro wat ya ka bom dei ru ya ki pra tim long ban keren wat da keren khlek bi keren bu aj kum ba deng dok tdong Jason rem Jupiter ling bat kiwei ru daki dei ki nongkyrshan shit rem upra ki ya ro ben daki keren wat da ka si ka sang ru uwei banaki pra bakin penrem ni sngew ki nrei ki weite da ki kren ki le ya ka babha e ru kini ki pra kin ben kin ken tho ben kita ki nonggialam pra ki bha ki khoi ki sta hadukan no bakim bakla kim dunashu daki yo sen charle tang shu kren ki wei la sya ken no bet ben ken mau hajing imbriu omdan uba khoi bahok babit babiang lot kani kata kita ka kerwa ka belakan tho teng kham tam ya ka seng voice of the people party VPP barkin nongkyrshan jongka